Dak Hajar ngut Khun Hajar Hima Langrin mentakaski gawan turken san siaka office ka Khadc autonomous council hasilong rengkat ki plakat bandawa weng no yo Syiem ka Hima Langrin upaim nang tei sing Syiem yong gia pertang dawai ka hok ban weng no yo Syiem nang tei nakakhet ban bat ban pelong no ya election ban jet Syiem yong ka Hima. Election! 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 Ni ai por ya ka konsil san minute lana kample ka get ngin pun pra.